Lay pi borok kani kadai ke UDIT channel nga dayu arki. Ka video ka bangawan ra shapi kadai ka ba ai YouTube shapang ke ru kraw ru pa khmat na than bat kari ke jongi. Wa bangan yai shakman ngan bu api ya ki katto katni ki jinggali palang ba kini ki jinggali pin tip ba kani ka video kandai shapang jongo. Pila ready ni em. Ada pila ready terus ngap ha ya kini ki jinggali pat tho ne guess ha comment section ba ngakren chapang chongno. Manu uta uparah kasi ubaladon benta ha Constituent Assembly ha kabantau ya ka Constitution jongkari India jongi. Bobot yanu lanyo ni tip kum Architect of the Sixth Schedule lane Father of the Sixth Schedule. Ngangit bun na pi menta pila tip mangikren chapang jong ini irikraw. Lada don na pi ki bompat tip ni kuwa ban tip shushu topej ha bokut nang ba pin tip ya ki daw pada ki nongrim balai la kenya i irikraw om tang ha ka thain jungi hanrei ha borok kowe keri India. Ini ita ibang syait tip kum i Reverend James Joy Mohons Nichols Roy JJM Nichols Roy tani ubah ki syait khot i ba joy. Lakaya i haga kat arturik ubnai Henry kat praspa prapusau amau sir white hagi tain sora. Ilawan na kalongin long sem badu bakurdu. Pada kepa jung i ukan tan roy ubasyu trebela ban pendap ya kaying kasem. Bat kebas ngatenat ban tip ba joy idei i persaksiu jong klawai kari jongi jong sim tiro sing. Namar kejingjur jong ujumai haus nem kan praspa prapundai ilahap ban lek no sejasir ban chong bansa. Kejingdon men sem bestat beslor jong i joy kala pelong ye i ban pulih ha Shillong Government's boy bad ilala ban pendep ya kekerdan Bachelors of Art na Kolkata haus nem kat kendai spasau. Kebapen sengat tenat syuk ban tip ba umdei tang scholar lane unong wat banyak Henry ulong ru missionary da ka ba upaniso bat ke Church of God haus nem kat praspa kendai pupra. Udai shisha uta ubri om tang ktin Henry bat kakam. Haus nem kat kendai spa kat pra ula thau ya ka United Fruit Company ka cooperative na kabenta ki tribal kaban trey bat yarap thet bat di bat ban chalan ru ya kiso na kani kathain jongi. Ukwa shisha ban pengkiu ya obeduk bukerdu na ka imlang kasaalang ka jong u. Sange tanghang ta ta haus nem kat kendai spa arhoway ulalong ujai rulom banengkong banlong nong mikmat sya ka Assam's Governors Council ban yele ne telakam ne kikam sniu persya ya opium tobako bat yakiat. Kajingno senyang bakraw tam jong u kadai hakam senchar kadar lane politics. Kumban chupeng kemau ha kisnem kat kendai spa lai peu bat kat kendai spa sao peu. Kajingi kun lai loi keri India kadang yait bahasa kmat. Baru ba joy u udai badon benta hakane. Ula syadid sya ka Assam Legislative Assembly ha usnem kat kendai spa lai pusau baru yok ban long minister bunsin. Kumban chupeng kemau kidon katu kat ni ki bakwa ban kutup lang bek ya barok ipai rulom bat ka Assam. Ubak joy udon da kawai kerukam bat kejingyo i jengai ya kejinglong kerpang ipai rulom kasi jankia goro bat kiwai bat ule tang na kabenta jongi. Leha kani keng ba ulong shisha uri kraw umudikot jong ka Indians Constituent Assembly ubak joy ulai snok lang bat leaders ki bakraw kum jong Gopinath Bordoloi ha kaban thau bat penmi ya ka Sixth Schedule kaban pengkela ya kerkom senchar khadar hapok keri kejong ya kaba la pelong ain haus nem khat khandai spa Assam peu. Kaba ai ya ki tribal area ha Assam, Meghalaya, Tripura, bat Mizoram ya ka bor senchar lade. Ban yeda ya ka ri kemuluk ban laik na ka jingsha telep ki pai pabun. Superkhat ya kene. Lami ba joy ki kasi jantia bat ki wei. Harai kinom yo lat ban pensnyo ya ka ba ki kwa kumba ki yo menta langba ki autonomous district councils ki jongki. Ula influence ru ya ulit Prime Minister banengkong jongkari ki jongi ya Jawaharlal Nehru ban support ya ka kasi jantia Federation State Conference
Ka regional party ka bayakun na ka benta ka sensyar lade. Kala pelong ru ya kiwe ki tribal kum naga miso banpek ya ka nuksa ka jong umday shu tang uri krau hapo ka thain jongi hanrei habaro ka wei kari India. Ka jingyai lenti jong kala poi ka bukut ha ka baula klat ha ka shiterik banai bakat wei khat kandai san kandai. Tang ba ki kam pat ki jingno senyang ki jong ki nyai sa bat ni. Ka Khasi Hill Autonomous District Council ka ai burom yu da ka bakan mau manus nem ya ka singi klat jong pat ka khodru yu kum ukpa jong ka sik schedule. Kum ka jingtip kulum ni don hadu shipheuteli ki Autonomous District Council support kini ki thain shite lamini ki jongi bat ya kini baro la banyo alang ba ka jingno senyang jong ba ajoy. Ka Sarkar India kala penni ya ka postal stamp kabasan ha kumban ai jingken mau ai burom ya uni krau ha ka khat ar trik banai bahandru ar hajar kandai. Kelada pisngio jingman toy lang ba kani ke video pisngio bahaban share lang chekiway pat sel like share ba subscribe ya kani ke channel ublay shibun ublay ku kondo.